Ka long shisha ka khubor ba sngewsih kthang ïa arngut ki trai auto hadien ka jingsuba ba ki runar bym lah ban ithuh satia, ki la leit ban thang dusmon ïa artylli ki auto ha jaka set jong ki ha ka shnong Mawtnum, Ri Bhoi District. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum na u trai auto, la ong ba kane ka jingjia ka la jia mynta ka sngi ha ka por kumba 1 baje eiei shiteng synñia, haduh ba kawei ka auto ka la ingkhong khait bad kawei pat ka la julor malu mala. Katei ka auto kaba la ingkhong khait ka dei kaba don ïa u number ML 10 D 0651 jong u Bah Robertson Marwein, katba kawei pat kaba la julor malu mala kaba dei kaba don ïa u number ML 10 D 3492 jong u Bah Xavier Thabah, kiba dei ki auto ba la set lang ha kajuh ka jaka. Na ka liang u Bah Robertson Marwein, u trai jong katei ka auto kaba la ingkhong khait, u la ïathuh ba kane ka dei ka kam dusmon jong ki runar ki bym don shuh ka mynsiem jingsngewlem. Namar ka dei ka auto kaba u ju kamai ban pyndap ïa ka ïing ka sem, nalor ba u shim ïa ka da ka ram kaba dang sah mynta sa kumba shi snem tam. Halor katei ka jingjia, na ka liang ka kynhun ki nongñiah auto jong ka Saiden Unit lyngba u Bah Ricky Lyngdoh, President, ki la pynrem jur ïa ki runar ba don kti ha katei ka kam bad kyrpad ruh ïa ki bor ka aiñ ban pynlong ka jingtohkit ba bniah ban lap dien ïa ki runar ba don kti ha katei ka kam. Nga ong phi namar ngam don la kat ba ja. Te nga wan buh ïa kane ka auto mar ba ngan kam ki ba kiew Shillong. Te nga shu wan buh kane kumta, wan duh shiteng ei, te nga beh nga sha Shillong ban kam. Te phone prok jong nga te tu kumba 2 shiteng ei 2 baje. Phone jong nga. Step. Step tu phone. Jong ba la ing, na mo ta la ing mar ba ngam shu ong, ngam shu long ba ing bong ba kulmar shano shano, shi kulmar shi sang ei. Ong i me ka lynti la jong, ong sngewbha ka ing mynta. Ïong tip ba mon thang ne long no ne. Te ta ka ong to ïoh phah video, to phah video ka ing, phah video te. Nga beh ne poi ka la poi shane te. Ka ding ka la lip, ka la kam ka ding. Te kan ong te tip long bru mut ïa ka ei, bru ne kine ba khoi. Na mynta ïa kita ba khoi. Ba u sniew ïa no, ba u lang, ba u pynduh ïa ka mar kumne ma. Tang ba, ei ka ba u leh te, ong ba u sa ïoh liang ïa ka ruh. Ma u la pynduh ïa ka ei, ei ka ba long ka jakpoh ïa sha phi. Ma ngi ong im ja im jur kane ma ïing sem. Te u la leh kumne te u ba sa wan ïa. Ka nong liang. Te tang katai. Sa u ïa ba ka auto ruh dang din de ba shong ba ïoh shim cash. Ngi te long ba sha bala kam tut long sha shim ïoh ba shim loan ei. Dang sah sa kum, dang sah kum sa ba shim tam sa ka loan ruh. Shim ta ja kumne te kumno ma hap ïa leh shitom ma shu ne ba khoi. Te bru ba shu leh da pyrkhat ruh ma, jynjar ïa ngi sha. Na liang jong phi phi tharai ba. Ka jingpeit jong nga te nong ba ka kem ding hi kam dei shu namar ba ka kem ding hi te, ka kem ding kumno ka ba don ei te kin ja ba long ba ing hapoh auto. Don tang ka sni ba ei kine. Te ong ing wire ruh ïoh don fuse te, u la fuse te u la sngewbha ding. Sngewbha da li kin ja ba don ba leh sniok tang ïa te kin ja pynïang ei. Pynïang ka dang. Te ka jingkyrpad ïa ki police station te ka long kumne ba kin ïa ing mat mat. Sa ki ka ban ïoh. Ïa ka kumta jia ki jong ki. Kumta ki jong sa ban ïoh kaba ban tip sai da. Nga kum u president jong ka Saiden Unit. Nga don ka jingsngewkhia kaba jur. Halor ba ïadei bad kane ka jingshah thang dusmon kane auto jong i Bah Robertson Marwein. Te ngi na ka liang ka association ruh ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih mo kaba jur. Khamtam ïa ine ba la kamai da auto, ba kamai ja sngi da auto. Te na ka liang ka association ruh ka buh ka jingkyrpad ïa ka tnat pulit ban katba lah kin ban wad ba uwei uta u briew ba la wan thang dusmon haduh kane kane ïa ka auto. Te tang katai na ka liang ka association te kyrpad ruh ïa ki tnat pulit da kin leh kham kloi kam kaba ïadei bad kane ka jingshah thang kane ka auto. From the hills of the East, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live stream and dreams. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.